U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la kaweh lama ïa ka Vande Bharat Express na Una ha Himachal Pradesh sha New Delhi. Ka kynhun myntri ka sorkar pdeng ka la mynjur ïa ka jingsiew jong ka Productivity Linked Bonus kaba ïahap bad 78 sngi sha ki nongtrei ka tnat rel na ka bynta u snem mang tyngka 2021-22. Ka President ka ri ka Droupadi Murmu ka la kaweh lama na Agartala Railway Station ka jingpynjlan ba kyrpang ïa ka rel Guwahati, Kolkata, Guwahati haduh Agartala bad ka jingpynjlan ïa ka Agartala Jiribam, Agartala Jan Shatabdi Express shaduh Khongsang, Manipur. La dep ban ai palat 219 klur 15 lak tylli ki dawa ïada COVID-19 ha kylleng ka ri haduh mynta hapoh jong ka Nationwide Vaccination Drive. Ka National Games ka la poi sha kaba kut ha ryngkat ka jingiphuh iphieng hynnin ka janmiet ha Surat.